Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi don lai tylli ki jingpule mynta ka sngi ba sngewtynnat ba kdew ha ngi halor ka rukom ba ngi dei ban im ha kane ka pyrthei. Bad ki jingpule ki pynkynmaw ïa ngi ba ka jingkhot jong ngi ka long ban ïeit ïa U Trai U Blei jong ngi. Kaba mut ngi dei ban buh nyngkong ïa U Blei ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka madu jong ngi. Lada ngi lah ban buh U Blei ha ka madu jong ka jingim jong ngi, ngi lah ban buh ruh ïa ki marjan marpa jong ngi ruh kumba ngi buh U Blei ha ka jingim. Ngi lah ban ïeit ïa ki. Namar haba ngi ïeit toiñ ïa U Blei, haba ngi shaniah tylli tyllan ïa U Jisu, ngi lah ruh ban kyntiew ïa ki hynmen ki para sawdong jong ngi. Ngi lah ban ïohi ïa ki, ngi lah ban peit ïa ki kumba peit U Jisu ïa ngi. U Jisu peit isynei ïa ngi barabor. U Jisu peit da ka jingïeit ïa ngi barabor. Ha kajuh ka dur ngi lah ban peit ïa ki hynmen ki para. Ban peit ïa ki hynmen ki para, ban ñiewkor ïa ki hynmen ki para sawdong jong ngi. Ngi donkam ïa U Jisu nyngkong hapoh ka dohnud. Na kata ka daw u Moses u la kynduh ïa u paid Israel da kaba ong, Shema ko Israel, ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, da ka bor jong phi baroh. Kaba mut U Jisu u don ha man la ki bynta jong ka jingim jong ki bangeit. U Jisu u dei ban don ha man la ka jinglong jong ki. U Jisu u dei ban don ha man la ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi. U Jisu u dei ban don ha ki kam ki jam jong ngi. U Jisu u dei ban don ha ka jingïadei jong ngi. U Jisu u dei ban don ha ka mynsiem jong ngi. Haba U Jisu u long U Trai jong ka jingim jong ngi, ngi lah ban ïeit ïa kiwei. Ngi lah ban isynei ïa kiwei. Ngi lah ban pyrkhat lem ïa kiwei. Ngi lah ban kyntiew ïa kiwei kumba U Jisu kyntiew ïa ngi baroh. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus ba kut sha Kolose, U Jisu u la leh aïu na ka bynta jong ngi. U Jisu u la kyntiew ïa ngi da ka jingïeit kaba palat, bad u la kloi ban ïap na ka bynta jong ngi. U Paulus ba kut u kdew ha ngi halor kata ka jingïeit kaba kyrpang jong U Jisu. Ngi baroh ngi im ha kane ka jingïeit jong U Jisu. Ngi baroh ngi kit hapoh jong ngi ïa ka jingshah shitom jong U Jisu. Ngi kit hapoh jong ngi ïa ka diengphna jong U Khrist. Ngi kit hapoh jong ngi ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi kynmaw ïa U Jisu man ka step. Ngi kynmaw ban mane ïa U Jisu. Ngi kynmaw ban shim bynta Mass bakhuid. Ngi kynmaw ban duwai. Bad ngi la lah ban map ruh, ngi lah ban im ha la ki ïing ki sem jong ngi da kaba kdup ïa baroh. Bad haba ngi phai sha ka gospel, U Jisu u dang batai shuh shuh ïa kaba u Moses u la hikai ïa u paid Israel. U Jisu u long u Moses uba thymmai. U dang pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong une u stad aiñ uba kwah ban tip halor kano ka rukom ngi lah ban pynjanai ïa ka jingim. Bad ka jingkylli jong u kam pat kut, bad u dang kylli bniah. Ka ktien U Blei ka ong ban tynjuh ïa U Jisu. Lada u kylli ban tynjuh ïa U Jisu, compare. U Jisu u long U Blei, ngim lah ban tynjuh ïa U Blei. Ngi lah ban long ki briew ba ngat ha ka pop. Lehse ki briew ki tynjuh ïa ngi, hynrei ngim lah ban tynjuh ïa U Blei. Bad haba u la kylli ïa kane ka jingkylli halor ka jingïeit marjan marpa, U Jisu u pynshai shuh shuh ïa u ha kaba ring dur shaphang ka jingleh jong uwei u briew ïa uba sha mong, u nong Samaria. Ka don ka jingmut kaba jylliew halor kane ka jingbatai jong U Jisu. U nong Samaria u dei U Jisu. U Jisu hi uba ïaid ha lynti. Bad lada ngi peit bniah ngi lah ban ïohi ha kane ka parshi shaphang u nong Samaria. Baroh ki briew, baroh lai ngut ki briew kiba la don hangto, khamtam eh u briew ba la mynsaw, bad u Lebi uba la ïaid ha lynti, u lyngdoh uba ïaid lynti, ki baroh ki wan na kajuh ka jaka, na Jerusalem ba ki la wan hiar sha Jeriko. Na Jerusalem ki la hiar. Na Jerusalem ki wan hiar, kaba mut ki la leit na ka bynta ka jingmane U Blei. Baroh ki wan hiar na Jerusalem khnang ba kin dup lah ban ïohmad ïa ka jingïeit U Jisu. Ki ma baroh ki la leit mane ïa U Jisu. Ki la leit mane ïa U Blei. Ki la leit ban ki tyrwa jingkñia ha U Blei. Bad ki wan hiar, ki la pyndep ïa ka kamram jong ki, ngi lah ban ong, lehse kum u lyngdoh ne kum u Lebi. Bad une u briew ruh uba la ngat ha ka jingmynsaw na ki kti jong ki nonglute, ma u ruh u la pyndep ïa ka jingmane U Blei. Hynrei katba nang ïaid kane ka lynti, ki shait ong, kiba batai bad ïa ki jingthoh bakhuid ki ong, kane ka lynti sha Jerikho ka long ka lynti jong ka snam. Lynti jong ka snam. Namar balei? Kane ka long ka lynti ba matam. Lehse hapdeng jong ngi ruh, ha hyndai hyndai, don ki lynti ba mah ha kane ka thaiñ. Lehse ki briew ki ong hana, ym dei ban ïaid lynti ha kata ka jaka. Ym dei ban ïaid lynti por miet, namar ngi shait tieng nongshong noh. Lehse don ki por ki briew kim ti, kim nud shuh ban ïaid lynti haba la dum. Don kum kita ki lynti sawdong jong ngi ruh, ngim nud ban ïaid por miet, ngim nud ban ïaid marwei shimet. Kane ka long kum kata ka lynti ha Jerusalem. Lynti sha Jerikho ka long ka lynti jong ka snam, namar ha kane ka lynti ki ap tap ïa ki nonglute, ki ri sniew, ban leh sniew ïa ki briew, ban ïakine ïa ka spah ka pew jong ki, bad kumjuh ruh ki shait pynïap ïa ki briew kiba ïeng pyrshah, kiba ïaleh pyrshah. Na kata ka daw ki shait khot ka lynti na Jerusalem sha Jerikho ka long ka lynti jong ka snam. Bad kumjuh ruh kumba ngi tip, ka Jerikho ka long ka sor jong ka jingpynshoi. Lada phi leit mynta sha Jerikho ne haba phi leit kiew ha u lum jong ka jingpynshoi, ngi don kawei ka hotel, ka restaurant ba thoh Temptation Hotel. Ka restaurant Temptation, restaurant jingpynshoi. Namar dei hangto ha uta u lum hana ki ong ba u ksuid u la pynshoi ïa u Jisu. Lada ngi kiew ha uta u lum, hangta don kane ka hotel ba thoh Hotel Temptation. Ba ha kajuh ka dur ki ong kane ka Jerikho ka long ka sor jong ka jingpynshoi. Bun jait ki jingsniew ki ong. Haba ngi shim ïa kane ka jingmut ha ka jingim mynsiem, ngi lah ban ïohi kane ka long ka lynti ha kaba ngi ïakynduh jingtynjuh kaba palat. Ngi ïakynduh ïa ka jingpynshoi kaba har rukom. Kane ka long ka lynti u bymman, u ksuid u ap tap ban pynshoi ïa ki briew. Kumba u ksuid u la ap ban pynshoi ïa u Jisu. Bad une u briew u la jied ban ïaid ha kane ka lynti, ka lynti jong ka snam, lynti jong ka jingpynshoi, lynti jong u bymman. U la jied ban ïaid ha kata ka lynti. Bad haba u la jied ban ïaid ha kata ka lynti, u la ngat ha ka kti jong u bymman. Bad u la shamong, u la thiah kum ban ïap. Hynrei lai ngut ki briew ki la ïaid hangto, kiba don shisha ïa ka jingkitkhlieh kum u lyngdoh, kum u Lebi. Hynrei kim shym la kitkhlieh ban sumar ïa uta u briew, u long para Jiw. Hynrei kim shym la peit ïa u, kim shym la sumar ïa u. Ki kylla long nongwei ïa une u briew. Hynrei mano ba pat peit ïa u, u dei u nong Samaria. U nong Samaria u la rah ha ka pla jong u waiñ bad ka umbynïang. U la rah ïa ka waiñ bad ka umbynïang. Kaei ka jingmut jong ka waiñ bad ka umbynïang? Waiñ ka long kum ka trei kum ka Dettol. Lehse haba bun sien ngi mynsaw ne la mong ïa ki kti ki jat jong ngi, ngi pyndonkam Dettol ban sait khuid. Ka don ka bor ban pynkhuid na ki khñiang. Bad ki Jiw ki shait rah umbynïang bad ka waiñ ha ka pla jong ki katba ba ki leit kum ka first aid box. Ki rah ïa kane ban ïarap Haba ngi ruh ngi rah, haba ngi leit jingleit khyndiat dawai ngi ruh ngi rah ki dawai ba donkam eh. Bad man ki briew haba ki leit jingleit ki rah waiñ bad ka umbniang kum ka dawai ba ïarap ïa ki, ïoh jia ka mynsaw, ka don jingmynsaw ne kano kano ka jingma ha lynti syngkien. Te waiñ hangne ka ïeng kum ka dawai ba pynkhuid ïa ki jingmong. Ka don ka bor ban pynkhuid. Bad waiñ hangne ka ïeng ruh na ka bynta U Jisu. U Jisu u long uba pynkhuid ïa ngi. U Jisu u long uba ïarap ïa ngi na ki jingsniew har rukom. U Jisu u long uba ïada ïa ngi na ka jingtynjuh, na ka jingpynshoi. U Jisu u long uba pynkhuid ïa ngi na ka jingmong baroh. Bad une u nong Samaria u long uba kitkhlieh bha ïa la ka kamram, bad u la rah ïa ka waiñ bad ka umbniang. Umbniang ka ïeng, u ïeng na ka bynta U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid ïada ïa ngi na kano kano ka kniang ne kano kano ka virus kaba lah ban ktah ïa ka jingmong jong ka met. U umbniang u ïeng ruh kum ka bor jong ka jingpynshlei. Umbniang u ïeng ruh ban ïada ïa ngi na kaban rung kino kino ki kniang. Shisien la sop umbniang, ym don lad shuh ïa ki kniang ban rung. Te kane ka dei ka rukom ba ki Jiw ki pyndonkam ka waiñ bad ka umbniang. Bad haba une u nong Samaria u rah ïa ka waiñ bad ka umbniang, kaba mut kata ka jingdon jong u bad kane ka jingkloi jong u rah ïa kane ka pyni shai kdar, u kloi ban rah U Jisu ryngkat bad u. Haba U Jisu u don ha ka jingim jong ngi, ngi don ka jingkoit jingkhiah, ngi don ka jingïada, ngi don ka jingpynshlei artat ha ka jingim jong ngi. Lada U Jisu u don ha ka jingim jong ngi, ngi dang roi ha ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid. Bad une u briew ba la mynsaw u donkam shisha ïa U Jisu ban pynkhuid ïa u, u donkam shisha ïa ka jingïada, u donkam shisha ïa U Mynsiem Bakhuid na kaban khuid pura na baroh ka snam ba la bit ïa u, na kaban khuid pura na ka jingtynjuh kaba u la ïakynduh ha ka jingim, na ka jingma ba u la ïakynduh ha ka jingim. Na kata ka daw ka la kdew shai kdar ha kane ka parshi jong U Jisu, u la ïarap ïa u, u la sait ïa ki jingmong jong u da ka waiñ, bad u la sop ïa u, u la pynshlei ïa u da u umbniang. Kaba mut U Jisu u la rung ha ka jingim jong u. Nangta une u briew u la pynshong ïa u halor kada, bad u la rah ïa u ha ka ïing basa. Ka ïing basa hangne ka long ka balang. Shong halor kada, kaba mut don ruh jingïasyriem bad kaba U Jisu u la leh ban rung ha Jerusalem ha ka burom. U Jisu u kdew biang ïa kaban sa jia ha ka jingim jong u, bad u la kren artat ha une u briew, lada u ïeit shisha ïa U Blei U Kpa, lada u don ka jingïeit palat ïa U Blei, phin sa shem, phin sa lap ïa U Jisu ha ka jingim jong u. Bad une u ba stad aiñ u la kham sngewthuh ïa ka jingmut kaba U Jisu u ong. Nangta une u nong Samaria u la leh kumno? Shisien ba u la pynboi ïa une u briew ba la mynsaw ha ka ïing basa, u la ai ar tylli ki pisa, ar tylli ki coin, ar tylli ki rupa ha ka kti jong une u nongsumar ïing basa. Kaei ka jingmut jong kane ar tylli ki pisa, ne se ar tylli ki pisa, se da denar ba u la ai ha une u nongsumar ïing basa? Kane ka long ka jinglong jong ka balang. Ar tylli hangne ka ktien U Blei bad ka sakramen. Ki nongbatai ïa ka jingthoh bakhuid ki ong kane ar denar ka ïeng na ka bynta ka ktien U Blei bad ki sakramen. Ka jingim jong ngi ka seisoh ha ka balang lyngba ka sakramen. Khamtam eh ka Eucharist bakhuid. Kumjuh ruh ka jingpuson ïa ka ktien U Blei. Lyngba ka jingpuson ïa ka ktien U Blei, ngi kham ïeit ïa U Blei, ngi kham jan bad U Blei, ngi roi ha ka jingim mynsiem, bad ngi poi sha ka jingkñia Ïukharist. Kumba ngi la puson ha ka shithi jong u Paulus sha Kolosse, ka jingïap bad ka jingshah shitom jong U Jisu bad ka jingmihpat jong U Jisu Khrist ka wanrah jingim ïa ngi. Man ki jingpuson ïa ka jingim jong U Jisu, ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist, ka dei ban ïalam ïa ngi sha ka Ïukharist bakhuid. Bad une u briew u la tyrwa, kaba mut na ka bynta kiba pak, na ka bynta kiba shap mong, na ka bynta kiba ngat ha ki kti jong ki nonglute, ki donkam ïa ka Ïukharist bakhuid, ki donkam ïa ka ktien U Blei ban pyntngen ïa ki. Haba ki ïakynduh jingeh, haba ngi ngat ha ka jingsniew, haba ki ngop ha ka jingpynshoi, kumno ki lah ban roi stet na kata ka jinglong, kumno ki lah ban laitluid na kata ka jingma, ka dei lyngba ka jingshahshkor ïa ka ktien U Blei, kumjuh ruh lyngba ka jingpdiang ïa U Jisu ha ka met bad ka snam jong u. Da kata ka daw U Jisu u la kren kumne ha une u briew, ka jingïeit kan long kaba pura haba uno uno u briew, kano kano ka briew ba kloi ban im ha ka balang, ïa kiba la shap mong, ïa kiba la sngew jynjar, ki dei ban wan phai sha ka balang, ki dei ban rung ha ka balang, bad ki dei ban pdiang ïa kiei kiei ba kongsan na ka balang, khnang ba ngin dup laitluid na ka jingma. Habar ka balang ngim don jingïada. Hapoh ka balang ngi don ka jingkoit jingkhiah, ngi don ka jingïada, namar na ka balang ngi ïoh ïa ka sakramen, ngin ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ba kren ha ngi. Bad nangta une u briew shuwa ba un leit u la ong, ngan wan phai biang. Kane ka kdew shaphang ka jingwan ba ar jong U Jisu. Haba nga wan phai biang, ngan pynbiang ïa kaba duna. U Jisu wan phai biang ha ngi ha ka jingwan ba ar jong u, ban pynbiang ïa kaba duna, ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, lyngba kane ka parshi U Jisu u kren shaphang ïa lade. U Jisu u ong ha ngi, lada ngi don kano kano ka jingma ha ka jingim, ngi donkam ban pdiang ïa u, ngi donkam ban im ryngkat bad u, ngi donkam ban kyntiew ïa u, khnang ba ngin dup ïoh pura ïa ka jingkoit jingkhiah. Lehse ki briew sawdong jong ngi kim sngewthuh ïa kane. Don bun ki briew kiba ïaid kum ki lyngdoh, kum ki Lebi, khlem sumar ïa kiwei, khlem husiar ïa ka jingim jong ki. Lehse don bun ki briew kiba im tang ha ka aiñ ka rule, ka lehse ki pynshong nongrim ïa ka jingim jong ki tang ha kaban bud ïa ka aiñ bad ka hukum, khlem da don ka jingisynei. Hynrei U Jisu u ong, shisien ba ngi pdiang ïa U Jisu, ngin long kiba pura ha ka jingim jong ngi, bad U Jisu un pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Ha ka balang ngi don ka jingïada, ha ka balang ngi don ka jingkoit jingkhiah, ha ka balang ngin ïoh ïa ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid, bad ngi dei ban ïeit ïa kane ka jaka da kaba kmie lynti ïa ka jingwan phai biang jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, ïa ka jingwan ba ar jong u. Haba u wan biang, un sa peit ïa ngi, un pynbiang ïa ngi, bad un sa ïalam ïa ngi sha bneng. Kane ka dei ka thong jong ka jingim jong ngi. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba ma ngi iwei pa iwei ruh ngin long kiba kloi ban rah ïa ka waiñ bad ka umbynïang ha ka pla jong ngi. Ngi dei ban long kiba rah ïa U Jisu man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Lehse ïoh jia ngi klet namar ka jingtlot jong ngi ha ka ïing ka sem, ngin nang duwai, Jisu, ïarap ïa ngi ba ma ngi ruh ngi lah ban rah ïa me man ka khyllipmat, ban ïakynduh ïa ki briew ba don hapdeng ki jingjynjar, katba ngi ïaid ïa ka lynti jong ka snam, katba ngi ïaid ïa ka lynti jong ka jingpynshoi, ngin lait na ka jingma baroh haba me don ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, kyntiew burom ïa ngi halor jong me, kumba u nong Samaria u la kyntiew ïa uta u briew ba la shah mong halor u kada. Ngi ruh ngi kwah ban shong lang ryngkat bad me, ban poi sha ka balang bakhuid, ban dup ïoh pdiang ïa ka sakramen bakhuid, ba ngin dup im biang. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.